Ka seng hanyo trap Youth Council Nongstoiñ Circle mantaka sngi kalalet bane kandu yu branch manager jong ka State Bank of India Nongstoiñ branch halor laitali kimat bakan thup ka jing Dawa ban Pynstet ya ka jing Plie ki account khnang bakan omkta ya ki khana school ki ba apply ka scholarship ban Pynbun ki jaka sei pisa ling ba ki ATM machine bat ban pentikna baki updating machine kintre kam baha khnang bakan omkta than yu upat ba halor kite ki benta na kalyang u branch manager ula pedang bat kularu hakmat kaseng wa unchim khyai kini kijing Dawa jong kaseng bat na kalyang jong kaseng ru kala aipor bat kan yai but din Yasing wan ta ban kendu ya branch manager jong ka State Bank ka bede baga jing slam de ban Plie di account di kena school adu bakal penlong i kena school ba teng ki habando i scholarship lima baka jing delay pelat ba tin nang ni na bank ban penle itu ki account kamtam gitu ki ba Plie thamai tina kaliang jong BM la de pong ba minsa bu biang ki staff na banta na kanta ban Plie ki account kana makan Pynstet ti na kaliang jong ni la tepat jur baki kinle terpang kena school lima ba laki kinle kle bat ki bat ki kena school kan kata apa lagi kena school makan slam kan chin ko te kumjuro ndai ni wan ru ang ne ban Dawa na BM ba un ban bu biang ski katuk ane pili ki ATM machine tina kaliang ru ya kan la ada ban kan sai ni om ba la ada ban wat ke jaka la ada ban yo te menta ki apps ka ke machine stang ki ATM machine batin wan poi ndek la wan poi ki ATM machine te na kaliang ka bang kan pili biang ni kini ki ATM hak bat ke jaka ka dehang thi ha dangam bakalang thi ha jan PWD department ha ki ki area te kumjuro nila Dawa ru na branch manager ba kide ban penbiang hai kini ki update machine ma ba nakapor tentang kini ki update machine ki long ki thut ba ti ki ba ka kawan ra ka jing e pa ba te nakaliang du uang ba la da pular ba nang ni sekhmat uah sahaban pen bahai ki machine te nakaliang du ka seng ru ni jai ap kata ba ni jai pek la kita ki bar khot ki jing pula jong ki long ni MC sa kumbang la da better mentah ini sepek ni sekhmat